Haka kat pratere unok pra arjal arpulai ke balang Katolik kala penmi patba ya keduler fiducia supplicans lani ka supplicating trust ke ba aya karai haka jingat Katolik da ke ba sya ya ki lingdot niam jong ke balang ban Kyrkhu ya ki sijur ki be Shongkha para Shynrang ni para Kynthei ke ba dai lengba ke dicastery for the doctrine of faith ke bala ai jingbet do clear do jong ke balang upop Francis. Haka siti syaki lingdo ki reuniam bat ki para banget ke balang Katolik haka jalan yang ba Shillong nau Archbishop ke Shillong Most Reverend Victor lingdo haka arpu tarik unok pra arja arpulai ulaong bau lingdo Katolik ula ban Kyrkhu yaki baye Shongkha kat kum ke anjong blai bat kanam don ke jingle niam jong ke balang ke banya dekerdan kum ke Sakrament Jingduwai kurim. Kariti la niam jong ka Sakrament Jingduwai kurim ka dai tang na ka benta ka jingalong ka wei jong Shynrang bat ka Kynthei ha ka jingate jutang ka pasi junam ong shu ka sithi haba pensa shu ka sithi ka ong ba ka ne ka dulir ka thau ya ka jingmot jong ka Jingduwai Kyrkhu bat ka ne ka dai ka Jingduwai ka ba uling do ula banduai hi khlam da shem ya ka Jingduwai jong ka balang Kasithi kala banjuru baya kane ke Jingduwai Kyrkhu omdei ban ngotho bakla bakane ke de ke jingle niam jong ka Sakrament Jingduwai kurim jong ka balang Katolik na kata ka daw kani ka duler ka klampen kala ya ka anten rai jong ka Sakrament Jingduwai kurim ha ka balang Katolik bat ka Jingduwai jong lingdo kammot bau menjor ni upun slore ya ka jingle jong ki punkot kasithi nau Archbishop da ka bakentu ban yai bat barabor ya ka jinglong bakentang jong ka Sakrament Jingduwai kurim bat ka jing ai khublai Christmas ka basok bat snam thamai bat dap da ki Kyrkhu